Kato nila poy sa bakot jong kani ka program ka jungi kajinga keren markmat bat ki kartong kumba fioi kila dan bongot ki kartong kiblawan hakani studio jungi pania keren lesi filaon bu jingklingi balai bengi kam khot ya kita kiwei pat ki kartong ngin shi tu ye pihang ni bagila don shibon ki weipat ki kertong ki bangilaya phone ban were ki shakani studio jongi nrei ki ong namar lakem palat kapor ba ki hap ban lur shaki snong ki jaka jong ki constituency jong ki ban lai yalap election ban karpat ya ka jingkar syam jong pai ba ngai kublei ya baro ki kartong ki bla plat ya kapor ka jong ki banwan hakani ka studio jongi bat ngilayo aru ban ya keren iki ba bon ki mat ki pikila don mat pan sngeu shaki pai ba nong sok snong jong ka constituency jong ki bat segi paj no sosnong jong ke jalaru ni kermen skam bagani ke program ko jungi kala ajing mentoy ya phi ki paj ba kumta ngi kerpat ya phi ki pai ba ki bala khat pras nem seneng ba phin yami renti lang ha ka ar punyo tarik rumpang arjar arpulai ban ye jet yo nong thawan jong phi da ka jing sngtho bat da ka jing shampang om da ka jing bi lani da ka jing sha thiet ha ka pisa ka tengka kan mau ba ka shivot ka jong phi ka dei ka sur ka jong phi Markmat bat ki kertong